Yaro I try perlok mga imenda merchang sa simpat ngapdel subhay pi syakani YouTube channel kajing pentamai perlok I junga hakani kasngi ngine pet chapang kabasaki hagi por jong jingialeh badmenta ngine pet ke kaba ngiyo jinghikai na jingiakynduh jong Joseph kajian Marczewski kanai Brian klem jings ir klayeng haga stage banyathu ya kajinge syam jongka kadai kanong ruai bat kanong tho jing ruai kala don live host nem karta bat kadang yale bat kajing pang bampong ke cancer kadba kadang ruai ya kajing ruai kaba kala thau hi kinong bishar bat kipai ba kiba wan pet kai kila jau umat kinong bishar kila sngolingo ya kajing sok mensiam jongka wala kadon hapdeng kajing shitom kala ong pimla ban up hado ba kajing em kansuk ban long kibakemen basok mensiam kajin kaya thosh phang kajinge ba kajinge le jongka bat kajing pang bampong ha kajing tho blog jongka ha kisngi bangam dadon kajing pang ngaju thia kai haushilya ban ngap yau ngatep kasngolong biet henry ngatep ba ublei udan hangta wat mentaru ngario jia sngo kibriu kiong balada phem yo I yo ublei kadai namar ba piklempet shapo bat ngatharai kadai kata lada phem yo I yo u shatbian ublei udan hakrum hatu pila juperkhat bakan baha ladangi apshua hadu bangin dakam klan ladi long kiba labit labiang ban long kinong plau jisu kasuk bha ban perkhat bangidan kam bandan dot baro shwa bangin long kinong plau jisu henry kikhana ka bible kipen I ba kalong ka babha ban sakhi wat ha ki por jing klumar jing bat ha ki por jing jinja u Joseph uday unuksa kum ukhun badingkong nakalok ba ukpa Joseph layo shibun ki jing ai na ukpa banyan ujor bat kiwe ki men hakapor ba uladap khan news nem garta ulayo ya ka sopti tho bron ka ba itenat na ukpa ula posne ru ba onsen shar ya ki men bat ya ukpa kadai ke ka ba ki men kimla bansha haba kiyo ya kalat ban ai jingsneng ya u Joseph kila lot ya kasopti jong u bat bread yu u ha katliu hadien kila di ya u ha kinong khai kikenja Midian kibangun le sha Egypt kumbang ilai yo I ha u Genesis kanong balai po khandai khot ka baar hangning ilai I ba u try la don rangkat bat u Joseph bat ula long ubri ubaman bha u Joseph ula sha thombor bat jingai shaba ulet sham laburi ya kajinge na Potiphar wala Potiphar mane ya ublei jong Joseph u yo I bat ko thu ba u Joseph yo ya ki jingkur khu bat u yo iru ya ki jingkur khu ba u Joseph wanra ha kalong yeng jong u kani kala belong yo Potiphar ban po yo Joseph hayeng jo u ban pet ya ki baro kadba udan ublei ula yo I ya kani ka jingle jong u Potiphar kala jaru nadu kapor ba ulapu ya u halor ka yeng bat halor ki baro kadba uladan ba utrai ulakku ya ka yeng uta ukenja Egypt na kabenta u Joseph bat ka jingkurku utrai kala long halor ki kadba udon ha ka ye bat ha kalingkha kabasmo si kalong bakata ka jingjo u Joseph kamshem la neslem kalong u Potiphar kala persyang banyalam bakala ya u bat haba kamla kala keno ba ulale ya kakamba kaba shirkei wala uklam le kamsniu ula shaset bindi u Joseph unjin daladu jingkarmen manu ban keno yu
idon jingerman shu ban yo lai loi ban lane ya galat ban yo ibia ya gihmen ban kupa jo unjin dalasha bakata ka jingiakynduh ka jingim jo kan pendu no ya ka jingit ban ka jingshirhem ka jo Henry ulalong upayay siya ban ulayay ne ha ka jingit ban ublay ula kurku ya wat hapatogru pemanglayo hau Genesis kelang balai bukandai kot kaba arpui hado arpulai Henry utrai ula don rengkan ban Joseph ban ula pen ya ka jing isen ya ban ula ai ho ka jing mon bah hakmat unong ab yang bindi te ke ru ya ka ba ula le utrai ula pen man bah ya ka jingiakynduh Joseph ya urang ba kinong rakuri ban urang ba kinong shet kupu kalapan ya ka jing skolam ya kipara shaset bindi ka Ellen White ka tho bakadei ha kapor ba ulapan ya ka jinglong ba minat ban isen ya kipara ba yashem jingjinja hapatok ba kapali ka jingkhang sha ka jingjam ban kapurong ka jinglong ba jingle jong ha kapor ba dum tam ka jingim jong ban sakhi sha kiwe kalong ka duksa yangi man bangi sakhi sha kiwe ka jingshai ka tenshan hangi man kiktian badab da ka jing isen sha ki bas ngosi man ki jingle bha sha ki basha thombor man ki jing ais ko bha sha ki badan kam ladale da ka jing thu ba bha kanwan lam jingkar khu sha unong ai kalalong bun snem shwa wa online na patok bat hadian ula sha pen kiu kardan kum unong senshar bashwa bu unya so pat batla ki himmen batla ukpa ula pen pau shala ki himmen jo ula ong Henry minta what is go si sho but what is go bitar yala deru namar ba piladie no yang ashane na ba ya kaban pen ya kimitsim ublay ula pha yang hashwa jongpi haba ula shadi banlong mrau shem lamudur ba kala long sinshar ka Egypt bad baha ka jingialam jong da ka jing start ba ublay ula ai ha kan pen ya ka long yeng jong bad baro kawai ka Egypt shem la bad mudur kumno ba ublay pendan kam ya lengba ka jing shem jinjar sat jong Joseph shem la ab hado ba dalong unong penian kam ha ka yung Potiphar lane unong senshar ka Egypt ban ai buram sha ublay na ka benta ka jing job jong lane ban shakri hok ya kade ka jing sakhi jong ba Potiphar bad upharo kiyo ya ka tenrai jong ka bor jong ka jing job jong shem la ino yala ka jinget wat ha ki por jing jinjar ben ban ula shem ya kane kum kalan ban penne ya ka jinget ki pa temen bad ban pen thaba ya ka jing shai ha ki kendong kan shrat kari Egypt kan ba uda tre kum umrau hayeng Potiphar ula kendu ya ki para nong tre hapatok ula ya kendu ya babun jad kinong shaset bindi kung unong senshar ulaya kendu ya ki babun kinong yalam ublay ula pendan kam ya haman ka jing long brio nadu baritam hadu upahe pila ban shem yalade hakrum kum ka jin lane ha kathli kum Joseph pila ban mudur kum non shakri ban sakhi ha kapor bangai shem ya kijing kijing jinja ha ka jing pang ne ka jing shitong Henry lada pisno how try ha ki por jing jinjar but jing shitong ka jong phi but jing yale ka jong phi ka jing yai ne but ka jing ke ka jong phi kan long ka jing ai man sim ya ki wei but shakri
wat hakapor ba etam parlok e jonga kijingkeli kiba ngila banya pusan kadai kumno pila ban sakhi ha kajaga kaba pidon kenmau ya kapor badan bayarap yapi kumno ublei ulapadan kam yaki ban kerku yapi ban gila ban iru baki kiba penlong yapi banum IT lut ban sakhi ya gajing isn ublei wat ha gajing yasham ba jing jinjar ka jong pi tungin dia pusan ba dia perkhat ya kini kijingkeli batungin long kumu Joseph banginum up hado bangin dalong ki babet ki babiang ban sakhi yo blei ban plai ka kateng ka jong Jesu rei tungin long kita ki brio ki ban ya chakmat bat wat hapding kata ka jingsham jingtinjar ki jongi tungin yai yale ye kita ya kita ki baro ki jingtinjar ki jongi ban sakhi yo blei tu blin kurkhui pi we